Ka la mih ka jingkynnoh halor ka jingleh turti jong ka kompani kaba shna surok ka NHIDCL, kaba pyntrei ïa ka surok NH 40 na Shillong sha Dawki, halor ka jingsdang wan tuid jong ka um sha ka shnong Pamshutia. Na ka daw ka jingther jong u lapbah kaba khlem pud la pynlong ban shlei da ka um ha ki lynti ki syngking, kumba la lap hangne ba ka shnong Pamshutia, ka um ka la sdang ban wan na ka wah kaba la tip kum ka wah Sophan. Ka la shlei bad ka la leit tuid shapoh katei ka shnong. Ka daw hangne ka long halor ka jingleh khlem akor jong ka NHIDCL kaba la pyndap ïa ka khyndew hapoh thliew nala um kaba ïaid ka um. U rangbah shnong jong ka shnong Pamshutia, u Bah Distanling Khongsni, u la ong ba ka jaka sum jaka sait hapoh katei ka wah la pyndap lut da ki maw kiba tih na katei ka surok. U la ong ruh ba lada kane ka kompani ka leh ha kane ka dur, ka um ka lah ban wan rong lut ïa ka shnong Pamshutia. U la ong shuh shuh ruh ba ka NHIDCL ka dei beit ban wan pynkhuid mardor khnang ba kiba leit kiba wan na katei ka surok kan ym long ka jingthut na ka bynta ka jong ki. Te rangbah shnong, kumba ngi ïohi hangto ha ka dei hamar haei katu ka jingshah pynjulor ha u slap? Katu ka dei ha neng shnong jong ngi, tang khyndiat hi. Ka dei ka wah kaba ngi ju pyndonkam. Te kumba long mynta u kompani u la tap lut ïa katu ka wah da ka khyndew da ki maw. Te ka um kumba long mynta phi la ïohi ha ki dur. Ka um mynta ka la poi lut sha ka shnong jong ngi. Mat lada ka long lada jur u slap, ka shnong jong ngi kan sah shahrong noh man ha katu ka um. Hooid, hooid. Te kumba ïa ki tap da ka khyndew ïa ka, phi mut ban ong ïa ka muri. Ïa ka muri, ka tap da u maw da ka khyndew ïa katu ka wah. Kumba long ïa ka jaka sum, ka jaka sait kaba ngi la thaw bha hajrong ruh. Ka tyllong um mynta ki la, aïu, ki la tap lut. Ka dei hangto hi haba ju sait kali ki. Ka dei hangto. Oh, ka dei hangto mo. Hooid, hooid. Ka mut mynta ka um ka la shu tuid noh beit ka surok bad ka wan rung ka shnong jong phi, namar ka shnong jong phi ka dei ha them. Ka jan ha ka shnong. Hooid, hooid. Te, hooid. Namar lada ka um kan wan beit haduh ka shnong jong ngi, kin sa jynjar kito ki ïing ki sem kiba don hangto ha syndah surok. Kan harud surok. Ka rong lut kito ki tiar ki tar, ki jingthung ki jingtep. Hooid, hooid. Hooid, rangbah, to, to. To, khublei. To, khublei.